Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Meghalaya State Kickboxing Association ka dang long ka seng kaba dang shu sdang shen ha u bnai Jylliew jong u snem 2017 ba la lah. Mynta ka la pynbna ba kan sa sei madan ïa ki arngut ki samla ïalehkai na kane ka jylla Meghalaya, ba kynthup ïa ka samla Ibada Rishisha Mukhim bad u samla Nathaniel Pynbianglang Kurkalang, ki ban mihkhmat ïa ka India ha ka lympung ïakop kaba la tip kum ka Wako Cadets and Juniors World Kickboxing Championship 2018, ka ban sa long ha Jesolo Lido, Venice jong ka ri Italy, ka ban long naduh ka 15 haduh ka 23 tarik u bnai Nailur mynta u snem 2018. Hynne ka sngi ka 26 tarik u Jylliew, ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club, u Bah Lorenzo Pearson Warjri, uba long Working President jong ka Meghalaya State Kickboxing Association, u la ong ba ka long ka burom kaba khraw ïa ka jylla bad ka ri India hi baroh kawei da ka jingïoh lad jong kine ki arngut ki samla kane ka jylla ban mihkhmat ïa ka ri sha kane ka lympung ïalehkai ka ban sa long ha ka ri Italy. U Bah Lorenzo u la kyrpad ïa ka sorkar jylla Meghalaya, kumjuh ïa ki seng bhalang bad ki riewpaidbah ba kin noh synñiang lem na ka bynta ki jinglut jingsep jong kine ki arngut ki samla, kaba ka jinglut kan kot haduh kumba 2,90,000 tyngka ei ei. Kumta kino kino kiba kwah ban ai jingïarap ïa kine ki samla ki lah ban ïakynduh ïa u Bah Larry, lane ki lah ruh ban thep ïa ka pisa ha ka Shillong Cooperative Urban Bank Limited kaba don hapoh Polo Shillong, ha u account number 198000185774. Bad u IFS code u dei IBKL0158SCU. Ngi la kyrpad kyrpang ïa ka Federation jong ngi hapoh Delhi ba kan ai por ïa ngi haduh ba la kut u bnai June ba ngin pynbiang ïa ka pisa kaba lah ban ïoh na ngi, bad ngi ngeit skhem ruh ba ka jingïarap kan wan. Haba bun ki la pyrshang ban ïakren bad ka sorkar, mynne ruh la don uwei u la pan ïa ka shithi ngi ba la ïakren bad u Chief Minister ka jingsuk jong ngi. Te mynne mynstep la phone sa uwei ruh ba dei u political advisor jong u Chief Minister jong ka Meghalaya, Bah Alan Tree Franklin Dkhar. La pan ïa ka detail ha ngi bad ïa ba mynta ngi la ïakren bad u Sports Minister bad kiwei kiwei. Te nga ngeit ba ngim kwah ban shu buhrieh than ïa kiei baroh kumba la shu pynpaw ha ka kot khubor kaba long kawei na ki mat ba khlaiñ jong ngi ban treikam ban pynpaw sha paidbah. Ba ngi kwah ba la don pat kum ki briew ba kiba kloi ban wan shakhmat ban ïarap ïa ka seng jong ngi ha kaba ngi don kum ki sap ki talent kiba ngi la wanrah ïa ka burom ïa ka state bad ïa ka ri India ïa u ïoh khmat. Nga sngew ka jingkabu nangne ba kin wan shakhmat ban ïarap ïa ngi, khamtam bad ki seng bhalang kiwei kiwei ruh. Bad ka jingmut kaba kine ki arngut ki hap ban siew na ka bynta jong ki sha kane ka jingïalehkai kaba don hapoh Italy ka long iwei i dei 1,45,000. Ka arngut i donkam 2,90,000. Tang na ka bynta ban ïalehkai sha kane ka